Kaseng Henyau Trap Youth Council ke Ribhoi Circle, menta kasi ka arpu artarik Urisau arjar arpuway, kalami bante eki lamayong ha kasurok ba GS Road, kabadai hapdeng jong ka sornong po, bat kabalong ru kum kadak ban penpau ya kajing sim benta, ha kajing betha jong kaseng kemi. Ha kaba katay kajing mi, bat kajing te lamayong, lane ka Black Flag Protest jong katay kaseng HYC, kalalong kum kadak ban persya ya ka sorkar, namar kajing kiudor palat put jong ka petrol, diesel, bat ka LPG. Bat nakaliang Presiden ke HYC ke Ribhoi Circle, ubak Jason Lennox Nongrum, ulapan pauru ia kajing songkia kum kaseng, na kabentau kup shiliang usem shiliang. Bat ula ongru badai kasien ka baningkong, ha ka history jong kari India, ba kador jong ka petrol, diesel, bat ka LPG, kalalong syabab palat put, bat kane kalabu ya upat ba ka jela, ha ka jinglanyar ka bakraw, namar habakiw kador umpnyang, ki marba mardi ru kikiw, bat ki babun ki nong shnong, kamtam hatem Ribhoi, kidai ki babela mensngi bat bam damit. Bat ula kerpat ru ya ka sorkar jela, bahkan penhiar dor no mardor, habaya day bat ka dor jong ka petrol, diesel, bat ka LPG. Naka yang ini ka seng HYC Ribhoi District. Apo kajing ilam jong i roba jing kaljarin bat i roi kupar sendram upkin ilam ki bakli do jong ka seng kimi kela betha ya baru ki district bakin penlong ya ka Black Flag Protest ban observe lane ban kum shibenta ban penpau ya ka jing persya ya ka jing kiudor jong ka petrol diesel LPG ban kiwe om tanga gejala enrei akari berawai kumbangi yatip baka jala Meghalaya leng hajuk opor bakari berawai ya bangi dayai lengba kani ka jing kerdu haka jing won shop jong kani ka klam COVID-19 haka ni ka por jong ka jing hiran kalong kai ka basong diaw bat ka bamla ban priang ya ka bangin hap kum ki pai ba pan mat ya kini ki jing e lengba ki polisi trekam jong ka sorkar kum ka seng ka batrei ka batemrong ya ka kia ka shon ka jing e jong ki pai ba nong shnong mentang kasni baro ki snak trekam jong ka seng hakeleng juga ri kasi jankia haman ki district headquarter umala matha naga seng kimi ila imi mentang kasi syahmat barwa kumakila yui ki Black Flag ki flags ki banar ma per ban penpau ya ka jing smo diaw ya ka sorkar barkum ka seng leng ba ka sngi ka bamenta idon ni ka ban karpat ki excise duty ki ba labu hi da ka sorkar kimi ki VAT ki ba la impose da ka state government niyo i kala kiu hadu kata-kata kumbang iya sungtu basic price jong ka umpiang la dangia kren kan poye tang ko basau punyo hadu sampu tungka tang jong ka petrol ba ikran ni kata Henry hadu menta kadang dei kesin ka beningkong haka history jong kari India ka petrol kan kot parat spa tekan ni ka basusi kan ni ka basusi namar ba laisha la benong ka state government hagajuk ka por ka central government kila bu ya pai ba hapdeng ka jing lenyar ka bakraw dei na kadang kum kaseng kumang ongai pi kaseng ka baba ka bakit ya ka lengkor jong kinong shnong kiduk kisuk kiba kumangi sungtu menta kiba bun kiba bala mesdep mesni bam damit bun laki nong shnong jong kamtam pori boy kubun kini baduk kan rei kajing kiu jong ka petrol ka diesel LPG kala bu ya pai ba hapleng gajing lenyar ka bakraw namar ba we bal akiudor ki upniang ki marba mardi baro ki bangi penerkam halai ngalasem man kasing kila ya kiu tekan ngari gajing shisha pada kali yang seng gadawa ya ka sorkar jela bahkan bentu nano nakai ke baka VAT kadon hakan ka por ka menta 100% de penhiarno ki charges habide ka petrol diesel berkumjur ka LPG kata ka dikajing terpat ka message ka bangi ko ban penpau ka sorkar berkowe ka bakam kerpang hakum tani ka por ka bamenta nginom la ya ka ban klep kidon ki election haki lightly ki constituency mau klan mau rong keneng bak raja bala lang bakilat hay kubor ngilayo ida ka pasay ya ki kular ke baka sorkar ke NPP berkiwe ke badon haka MDA kilek ya kapan kular Ahmad jong paiba ki paiba jong ki lightly ki constituency nakaliang jongi apo Ribhoi district ngidon tang ya kapan kentu nyihapan smotu kano ka sorkar kano ka parti ka baknyat ipim pei ya paiba nyibu tang ita ejing kentu
ba kipai ba jong ka mau plang raja bala bar mau kaneng ki hapan long ki pastat penjit ikinong mikmat pek menta kajing babe ka jongi ka bang nyimwa asyu bang ile ai ihap ban ya keren tengah kamera kadukan sya na bang nyimwa pan le ai kani ka anti pur polisi jong ka sokar nyinyi pendram ya kini ki polisi ki ba knyap imi pek ki ba lute imi pek ya pai ba ni kentu ya ka sokar da ka we ka sur ka we ka jingmut mardor lengba kan ngasni ka jingmi juk HWC Syahmat ban penpau ya ka jing persya ha bedei ban ka jing kudor jung ka petrol ka sokar ka hap ya ban syong perkhat ban pendunano mardor ya ka jing kudor jung ka petrol ka diesel ban kumjur ka LPG